Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakapati CTV ngi priang subhai pi syakimat jongani ke janmit sengi sajan ka khanyu Tarik Kyllalyngkot arjar arpun riu kimat Khubor naga Jylla Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangmau lakan tha teng halor jing penmi Khubor baka PA Sangma Stadium kalong ke bem shngai ulaong bagani ke jing penmi Khubor kalong ke ba yalam baklai ki pai ba namar ba ka jing shisha ka District Disaster Management Authority kala thok shaka Coal India ka badon chalendet jong stadium ban ai jaka na benta ban shnai ka surok bad ya ka West Stand jong stadium nrei kamshim la kadau satia ba ka stadium kalong ka bum shngai ka Department for Promotion of Industry and Internal Trade kala rakhi ya ka jingya lenti ka ba shi post nem kanti jong ka Startup India Initiative ha ka jing rakhi ya ka National Startup Day ha Bharat Mandapam New Delhi kalong ru ka jing sarong ya ka Jylla Meghalaya ka balayo ya ka Certificate of Appreciation bala ai hapo ka States Startup Ecosystem Ranking 5th edition ka bala ai jing ito ya ka Meghalaya kum ka nong yalam bahakmat na ka basdang ya ka Startup Ecosystem kumba arspa tali longyeng kila shakhta hagajing plo ding ka bala ja ha gengka compound hajan jong ka parking lot yo maulong kajing sang jong ka ding ban yeng hagani ka jaka boplo kadai na ka wei ka yeng bomdan brio namar babaro kila lech nong lut la suba ba ka daw jong ka jing plo ding kala bandai na ka jing thut jong ka boarding Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivek's aim ulaya to uba kam shimladan kano ka jingyap la ni ka jingman saw jong gibrio ulay itu bagi bor peniai district kila penbiang jakasa ya ki haki lai ni sau jaka kidon ro ki kenhon ki ba ai jakasa ha gurdwara USP ulay itu ba lala ban pelip ya kading da ka jingkloy ki kali pelip ding na ki station ba pair kum juru na ki army ki BSF bat ki Air Force unang yalam ubapau bha ha ka Jylla Pastor Dr. Robert R. Conville ula klat no next step hanegrims hadin baga jingpang kala bani ula katto gani por Pastor Conville udai khon jong late Dr. R. L. Conville bat ka kong Felicia Karshi lakhai u ha ka khat san Tarik luber khat khandai spa laipo khandai ha Tezpur Assam Ula puli ya ka BD bat ka Master Theology na Serampore University House nem khat khandai spa San Popra Hado khat khandai spa Nripusan. Ula pendep ya ka MA Mission na Fuller Theological Seminary USA House nem khat khandai spa Nripusan. La ordain ya u kumu pastor da ka KGP Synod House nem khat khandai spa Nriu. Udai rumah balawan ra ya ka kerteng jong ka balang laim kra house nem khat khandai spa khandai pupra Pastor Conville ulong unohikai jong ka Shera Theological College kebadan ha sora ula trei kum youth secretary jong ka National Council of Churches but ula long ru pastor ha ka Union Chapel Calcutta ula sedang ya ka kamyalap house nem khat khandai spa nyu punyo lengba ka jing khot lang jong Billy Graham bat haduk kasngi ka jingyap jong don bat ka Billy Graham Evangelistic Association ban lek yalap sya Kylleng ka Pyrthei Kibor penia jong ka National Institute of Technology Sora kila kular ban pun kutno ya ka kontrak balaya soi bat ka North Eastern Security Service Private Limited hadin baka New Trap National Youth Front Southeast Sora Circle kala ujor Persya ya ka nege agency halor ka jingpendon kambakla ya ka trading license bala aida ka Khasi Hills Autonomous District Council Kakong bendas kabala syong syat ngan hakmat ke sekretariat ban dawa siang rong ya ke surap nongpo ka bapnia so syaduk ke senong umden nong telu kala penpau ya ke jingsong si ktang ban lap bakala don ke jingtrei torti ya ke surap tang shiyo i ya ke lengkot video kabala pen sapriang ha social media marmar ka kong bendas lambat ki weipat kilong kemi bat kiri urang ba kala her jurip daladi ya ke bentabla siang rong torti ya ke surap ha ke senong plasha
tang hapo arsngi belayo pediang ya ke jahar halor ke jingsha bom pensau ka Devi Basumatri kabala sauhu ars nem karta ha weu nong tu ubala rungjubor ban prongto hapo ka yeng jongka ha upper lashimir menha ka khalai tarik Kyllalyngkot arajar arpunriu ki pulit kila penlong ya jing toket ke babnia bat kila kem yo brio ubadon kti ubala tip kerteng kum u navin sunar ubala saupulais nem karta ka All Meghalaya Contractor and Supplier Association kalapan pau ya ke jing sngok khia halor ke jing mi saka wei pat ka kenhon ki contractor bat kentok ru ba kane kan pendeko ru wat ya ki jing dawa ki bakum ka kenhon kalapan pau sya sarkar nagmenta ke jing mentoi jongki contractor ki badon ha ke Jylla hi barok ka wei ki nong yelek kai jongka All Meghalaya Traditional Wrestling and Pancreation Association kila yo ra ka nam lado bat ya ka kerdan benengkong ha ka pancreation ka balajer kerteng temai da ka amateur mixed martial arts ha barok ka wei ka Pyrthei da ka United World Wrestling ha ka 13th All India Traditional Wrestling and Pancreation Championship ka balalong ha Mapusa Goa ha ka pra bat khandai tarik Kyllalyngkot arhajar arpunriu kaseng samlam maulai mauro kala yo ra ya kanam ladu hakaliang jongki kentai bat kaseng samlam maulai yoreng hep kala yo ra ya kanam ladu hakaliang jongki shinrang haga jingi khun basketball final bala pelong da kaseng samlam maulai pelun kum shibenta ka jingrakhi ya ka jingdap arpos nem jong kaseng apa pai sya jing yakun ka seng samla maulai mauro kala yo khur ya kani jing job da ka penlim no ya ka seng samla maulai kenton masar da lifeway la khat khandai basket kat ba ka seng samla maulai yong renghep kala la ban penlim no ya ka seng samla maulai kenton masar da riu pun riu la arp khandai basket mentang ni kemi ya kimat Khubor na Kylleng kari Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulawan poi ha Jylla Assam negasngi bat unsa hado kasngi ublai katala syai kasngi bani simenta hagi program beper bala penbek dak sarkar Assam UMP ka Kongres ubadairu unong yalam kaliang persya ha Lok Sabha Rahul Gandhi ula lejngo ya konong ba Indore ha Madhya Pradesh negasngi bat unya kendo ya ginong shong shnong jong kathan Bhagirat pura ha ba arpho ngut gibriu kilayap namar ka jingdi ya ka ka pajaklia ha gini gi khindiat teo bala letno kasngi sajan kalong kasngi bakongsan na kabenta ka jingpen poi ya ki surok ha Madhya Pradesh namar bo menteri ke sarkar pedeng ubakmi ya katanat road transport and highways Nitin Gadkari saple ya ki benta balashna pendep bat bu mau nong rem na kabenta ki benta ki jingshna batmai jonggi pratali ki project surok ba jongkari barok kawai ki bala shongdor palat sau hajar sau spa klor tengka Shisngi hadin bau Ramesh Chenitala ubalong unong yalam barang ba jongka Congress but udkot jongka Congress Working Committee ula keno ya ka CPIM ba ka pelej jingmut ha ka jinglek kai politics ban buri ya ka jingbomla senchar ka balaya shisnem kenti lami jing betha sop nagi bakershan ya ka jing kento jong u dagba ong ya ki nong trei ban long ki badan akor ban kiar na ka jing ya kan at ban kiar rai dam ya ki no ki jing ya kan at Menteri Barem ka Rajasthan Mahendrajit Singh Malviya uba lami no na kaseng Congress bat peniaso syaga BJP ulawan pai biang syaga Congress kat kum kitolong Khubor jongka seng laya tu ba ka jingon pai jong u Malviya ka kentup ya ka jingpet benia haki lai teli ki benta kat bau lampang gayeng dorbar tauan ke Delhi Vijendra Gupta udangwan ra ya ka kaipot jongka Forensic Science Laboratory ka bayadai bat Kyllalyngkot video ka balapan mi jingya kan at bat ka atishi Menteri Sarkar ke Delhi Kapil Mishra ula keno baka jingle bakla daunong yalam kaliang persya lala ban pensisha. Shusho ula keno bau National Convener jangka Aam Aadmi Party u Arvind Kejriwal ula le ya ka pop ka bakam crowd ka penon kam bakla ya ki pulit jangka Punjab banyada ya ka atishi hagaba la keno ba ula Punjab buram ya ki guru.
Ka Chief Sena jong Udav Bal Thakari kala ong ba kalaway jong nong ba Mumbai ke Jylla Maharashtra bat ke jinglong jong ki Marathi Manus ka don hapdeng jing ba kraw hadin ba kalami ka kanram bat ke jingi kan at ha ka election sya ka Briha Mumbai Municipal Corporation ki sipai rengkat bat ki jongga Assam Rifles kumju ki bor pulit kila penlongi ke jing khanra ya ki leno ha Churachandpur bat ha kang Pokpi district hadin bakila yo ya ke jing tip ke babnia na ki tenat sentiat halor ke jing don jong ki leno ke sengking atiar United Kuki National Army lakan rai gini leno hagabala keno bagi day kibadon kti ban senret kuli ya ki yeng ki sem jong ki petwer ki bala shakta naga jingya snam haga Jylla Manipur ki pulit jong ka Delhi naga singi sejan kilalap ya ka wei ke jaka kle be an ya ka kiat baremdor bat kila kemru ya wei nong syak keno hagaba kilalap ya ka kiat be an ka babun ba rengkat bat ke jing tok bat ki sticker President Donald J. Trump nim kasngi ulai yaro ya ka jingpen kala kerteng ya ka wei ka surok ba jong ka Palm Beach kum ka jingburami hakaba ki head officer jong ka Florida kila pen benai ya ka ni ka surok ba sya ka kerteng jong President Donald Trump ki jing ki ha Iran ki bala sedang hau benai nok pra jong usnem bala dem ki dang yai beteng bat nang jor shu wat hapdeng ka jing sya penyap pathar ki nong ya ki ha Kylleng kari Katkum ka Khubor jong ka Human Rights Activist News Agency kepadon ha United States kala pentip ba ka jingsya penyap ki nong ya ki akari Iran kala kenjo asya ka arhajar ndriu spa khat sawu ka Amerika bat ka Japan kila pen scam biang ya ka jing trailang ban penne ya ka jing shong suk shong san ha ka Indo Pacific ha ka ni ka tayo ha ka ba Secretary of War Pete Hegseth la pliang skoba ya Shinjiro Koizumi badai menteri kenat kampo yeng jong ka Japan ha ka jing ya kendo ya ka jing bom tikena ha ka jing ya dai bat ka US ka Canada kala ai ya ka jing trailang ka barat ba bat ka China nalendet ya kan ke jingi trailang lapan benadu menteri rang bado ke Canada Mark Carney but President Xi Jinping ha ke jingi kendo hanong ba Beijing kanong yalam jong kaliang persya ha Venezuela ka Maria Corina Machado kala yato ya ke jingi lenti jong ka Naduriao Banpet nala ka jong kari namar ka jing septing ya la ka jing im kat ba kadang tmu ban lech Amerika hapdeng ka jing sya penbor na ka sarkar Maduro ubala sya kem menta ha ka sarkar Amerika Usim jong ka Iran ubala sya penrengkang par Reza Pahlavi ha ka singi thoding laong ba khmi lenti ya ka senjam ka bateng no President Donald Trump bat na ka Amerika ban kersyani ki pai ba ka Iran da ka baong ba ka Washington ka la ban pen klem ya ka jingsen syar jong ka Iran bat banyada ya ki mensempri Usim jong ka Iran bala sya penrengkang par Reza Pahlavi nin ka singi laong ba ulong ubala penkre panyalam ya ka jingkala sya ka sensyar pai ba ha Iran dak ba kam ba ulayo ya ka jingkersyan ba pura na ki pai ba ban na ki dikhot jong ki bor pahara jong kari President ka Iran Masoud Pezeshkian ha ka singi thoding ula ai khublai ya President ka Russia Vladimir Putin halor ka jing ai jingkersyan jong ka Russia ha United Nations ha ka jing kran leng ba ka phone la pentip ka office jong President ka Iran ka Ministry of External Affairs kala ong baka sarkar India kala pengor bhai ka jinglong jingman bat ka jing kan at ka bajur ha Iran bat kala pentikna bakan shim ya kilat kelenti baro na ka benta ka bha kamiat jong kinong India kibadon ha Iran kalami ka jing ki ha sing tho ding ha Cape Town kanong ba jong ka South Africa ban persya ya ka jingle jong isipai ka America ha Venezuela ha ka ba kinong ki kila kerpat ban pelait no mardor ya President ka Venezuela Nicolas Maduro bat ya ka kurim jong ka Celia Flores kito gilong kimat khoblai